Kohimen kopera bayid hautrai Jesus Christ. Hakenega jimpule beningkong yesngau iyaka jing kordor jongka jinglong lindo bam jukut jongo Christ. U Jesus Christ ulong ulindo bam jukut. Ladangi puson ba iyakanega shiti shaki Hebrew ngilaban yo i ya kadur kadar jong uneu lindo bam jikut hawu Chris bad hangne kabatai shai kadar yangi shapang ka jing kordor jong ka jinglong lindo jong Jesus Chris bad une u Jesus Chris ukun jong oble ulong ya per na baru ki lindo jong ka ne ka perte nadu ki lindo ramba jong ki niam ju Namar bale yagi rempa lindo jongki niam ju nadu kaporo Moses ki haben kinia lupa yalade kinia yaga jinkinia side pop bandup kinia nagabenda upai jongoble henre hangne shapanga jinglong jongu jisu unongto ukadau hangi ulong oba koi ulong oba light naga jingtingit ulong ulindo bamjukut ulong ubalait na kapop bat ulong ubala pinkarpang nagabenda ka jingkinia bakuy jongoble pat ngitit hawu jisu ngidon jinglong brio ba jinglong ble bat da ha ka jinglong ubrio jongu ujisu ulale ya ka mon jongu ble upa ula pendap ya ka mon jongu ble upa ban pelait lui ya ki brio baro na kapop Bad habau jisu la shashitam haka jinglong brio jangu uble upa ula penkantang iyawu ula penkarpang iyawu bad ula rano iyawu sha beneng ba undup syong hakamon jangu ble upa bad lemba kane ka jinkinia kaba marway bad kaba kuway ujisu ula penim ya kaparte ula penim ya ki brio na kapop lada ujisu ulalong unong ya side nagabinda jongi but lemba ka jinkinia ka ba marway but she junom balengi don kam ban kinia ya ka mas mangasngi kalamba longa jinkirli jong babon ngot ki banget but kumjuru ya ki banget ya jisu henry ki bampediang ya ka hokka itiar jonga balang catholic kikirli habau jisu ulong unong ya side ba marwe ba lemba ga jinkinia ka ba marwe jongu jisu ula map yangi ula penim yangi ula penkuid yangi bale pat haka balang catholic ngi kinia shikinia mas mangasni kane kalonga jinkirle jong babun ngot saudong jongi henry ko himmen ko parang ide ban tip ni baro haka balang catholic ni shimmendalang bat kataka kawe ka jinglong lindo bamjukut balang Jesus Christ ni yasno telang bat kane ka jinglong lindo bamjukut jangu Christ bat kumjuru shakaju kata ka jinkinia kabau jisu ulatarwa halrulum Calvary bat man ka por habangi wan kinia ia ka mas ngimju kinia ia ka jinginia ka batimai mangasngi henre manla ke lindo haka balang catholic ki kinia bat ki terwa ia kaju ka mas kaju ka jinginia ka bau jisu ula terwa lemba ka sacrament ka jing terwa mas jongi kalom bangi pinyade bat kata ka bor jonga jinginia bamjuk jongo Christ Nagataka tau ujisu ulong lindo bamjukut kabamut omdon po omdon jingstan omdon jingkut nagataka tau ngi ong ujisu Christ ulong alpha bad omega ha ujisu Christ baro ka por baro ka jaka ka kintup lang Henry mangi kikun ki basa ha kene ka perte ngilong kikun ki bala sinsha da ka por bat ka jaka namar ka jingim jongi kalong tang baling god ha kene ka perte ka jingim jongi kan kut Henry ka jingim jongu jisu kam jukut but kabaning kam don ka por nakata ka daw ngiyong ngi bahorong ngi trang nakabinda ka jingim bam jukut
Kaperte ka jingim kan kut Henry habaneng ka jingim kamju kut. Shisin bangi layap hau Chris. Shisin bangi mipat badu Chris. Ngin poi siya beneng bad kata kalong ka por bangi yo I silenter kalam sange yak ikemat bapernai jongo balai. Kane kalong ka jingkot jonga bar jompi man ka kelit mat habangi shimmenda mas. Te man ki lindo kiasnok tilang badu jisu lemba ka balang. Kabamod kumba u jisu ula kongo ya upa beneng banlong ke langkinia nagabenda jongi banlong u lindo bamjikut hakaba boot na ka jinglong lindo jongo melkisedek hakaba yasnok tilang bakata ka mon baka saindur ka jongo bale u jisu yai senshar yangi na kata ka jinglong bamjikut na beneng yangi baro daka jinga baka jinkerku daka bor baro kaba wan hiya shangi nakata ka jinkinia kaba marwe bachi jingim jong u Jesu Christ binda kadbangi shimmenda yakane ka mas bakoid ngidang yo bor baka jinga nakata ka mas bangi penmenda ya ka mas jong u Christ ka jinginia jong u Christ ha ka sacrament kane kalongka kerdan kaba utrayo bele ula ay pateng hangi kilingdo kaba wan hiya lembaki apostol kaba mod ka jinga kavantoid hangi hakane ka duwan ka dupat kadbangi penmenda ya kamas nakata ka dangyong katasin ngi penmenda ya kamas ngimju on katasin ngi kinia ya kamas hoy kane kalong ka ketin bangi pendon kam henra ngi penmenda ya ka ju ka jinginia jongo Jesu Christ omde man ka po jinginia batimai ko palat ya ka ba Jesu lale ngi ya sinok tilang bat ka jinga kabawan tuit na u Jesu ha ka jingim jongi nakata ka daw ko himmen ko para man pa ive mangi kum ki kon jong ka balang ngide ban yasnok tilang badu Chris ladang ngim don jingya de badu Chris ladang ngim ya trelang badu Chris ladang ngim kongo ya u Chris kumba u Jesu la kongo ya upa nginum la satya ban pediang ya ka de ka jinga Tengide bandon ka jingya de bajan bad bajilliu badu Jesu lemba ka balang ngiyopediang ya kane ka jinga ha ka jingim ka jongi but de nagata ka daw Jesu la ongro ha ka gospel jongo ya anis katsan ive ha do pra hikayangi shapang uding so wine bad kitna jonga u Jesu la kren shai ka dar kitnat kindon jingim kalam da yasnok ba yaso bad uding so wine jingai na uding so wine ngi kalalong ki ding tilli ngitip lada ketno ya kitnat janga jong uding so wine kita kitnat kinyap turkom but ngin berat ki shakading te ngi kalalong ding tilli kalam ding so wine lada uno ukon kino kikon kano kakon ki ong ngimdon kam ban yeso bad ka balang ban ngimdon kam ban kongo balang ngalaban kam yala de ulindo kalam kano ka jingai borna ka balang te kata kalong ka jinglong jongi ding tilli bamla ban seiso leseng idon napadeng jongi bon kiberiu ki persam balong ki ding tilli don bon ki ding tilli saudong jongi don bon ki ding tilli khabar ka balang ki kerlalong ding tilli namar kim shimla kongo buram ya ka balang namar ka balang kalong ka met bamayan jongu Chris barbaro ka bor ka itiar jong ka balang ka wan tuit halo jongi hangi ive lemba ka jingkongu ya ki bahalo lemba ka jingkongu jong ya upaba kuin lemba ka jingkongu ya ki cardinal ya ki bishop bad lemba ka ta ka jingya trelang ngi kerlalong ki baseiso lengkomda nga ulindo ngalabalong ding tilli lese ngalabanong nganum kongu ya kabalang nganum kongu ya kibahalor bangan stang banle katbang mon bakalam da kongu ngalaban pule mas henry kataka jinkinia mas kakelalong
ka mas invalid kam shondor shisha ya kata ka jingkinia chongu Chris kamas bakoy kakelalong kabakordor kabadon bor kabadon jinga haba ngayay rengkat bat kabalang namar haba ngalap lapen kantang lindo yanga hakamatu bishop jonga ngala smai ban kongu ya ka jingi kai jonga balang ban kongu ya ke bahalor kamdame ya bishop baro ka jingikai ka bahyar pateng na kabalang ladanga ong ngan kongu ya upabakoy henrengan yai ne haga jinglong lindo ne nga kam yala de balong lindo badaka ba ong don ka ba penkandang iyanga habar ka jingkongu janga balang ngamde lindo ngamlaban kinia mas badladang kinia masru kataga jingkinia om don shisha ka bor kanom kelalong kamet bagasnam jongu Chris habanga ra ya upu bat kawain bat ki paid ba kinum Yoshu ya kamet bat kasnam jongu Chris nakataka daw ujisu ulong lindo bam jikut badu lindo bam jikut wan pau hangi hakabalang bakoy bad lemba ka sacrament habangi pediang ya ka sacrament daka ba yasno tilang bat kabalang ngikalalong kikun ba seiso ba ngik pediang ya kamet bat kasnam jongu Chris Dena kata daw ko himen ko para kabangidang yosno iya ke jingjia saudong jongi lese kikli bale kunda bale kibriyo ayu kiwan ban pen gandang lindo ya uta ubriyo bala liino ya ke jinglong linda shua wa bishop ayu uta lese ngin kili nga mine minister pro ngala yoi don ke jingkli uye uta bishop bishop uyo bor na kabalang kabar ka jingkongu ya kabalang ladawan mano ban ong yangi ngade bishop ngadon ka bor ban pengandang ngide ban kentai ya kum kita namar kikun ki bakongu ki shashkor ya sur jongo pelai kabawan lempa kabalang tenaga taka daw ko himan ko para tongilong kita tanat jongo ding so wine bayai so badu blai barabor bayai sa badu blai barabor bayai sha ye ke baro knamba lemba ke jingyai ne jongi ngindup long ki ba so bad ngin kelalong ki kun jongo blai bad ngi batrang ya ke jingim bam jikut tongin kerpadia utrai hakane ki yukirish pakoy bangin nang yo shushu ya ke jingshai bangin nang yo shushu ya ke jimpen shai bangin nang yo shushu ya ke jingil bashirhem hakamat kino ki jingtinju ke jingale saudong jongi jisobe ed kerko kardon yangi melong ulingdo bam jikut bayalam yangi shaga jinglong bam jikut lemba ke jimpedi yang koy ya kamas namar melong ubakoy melong ubaluluy melong ubalapin kerpang na baharo ki pop banlong ubakoy banyalam yangi shaga jingchap kerku kardo ya kabalang bakoy baro kaway kamdame e kabalang hakari kasihils bangilong ki bayay ne hakamat kino ki jingtinju kabawan na ki Chris lamle bawan ban penshoy patinju yangi haka jingade jame jingyade jongi badme kerku kotrai pensle yangi enyaro ya utrai Jesus Christ